Khublei khynnah, sa shisien pat nga kyrmen phi la ïa pule bad pynkhreh bha na ka bynta ka eksamin ïa kito ki bynta kiba ngi la dep ïakren shakhmat. Mynta ka sngi ngan leh ïa kawei pat de ka poetry kaba kyrteng U Dieng Bilat. Shuwa ba ngin poi sha kane ka poetry, to khyndiat ngin ïa peit ïa kata ka khana lyngkot kaba ngan batai ïa phi hangno u don uta u Dieng Bilat ha kata ka por. Ngin leit sha ki juk lane sha ki por jong u Myllung Susutham katba u dang hikai ha kata ka skul kaba kyrteng ka Government Boys High School. Ngin sdang na Motphran bad ngin ïaid ban rung sha surok Mawkhar, sha ka liang kamon phin ïohi ïa kane ka jaka kaba pynsangeh ïa ka kali lane ka parking lot. Bad ha katu ka jaka, ha kata ka por ka don kawei ka skul kaba kyrteng ka Mawkhar Christian High School. Sha ka diang pat phin shem ïa katu ka ïew Synod kaba mynta, bad hangtu ka don ka ïing mane jong ka Balang Presbyterian Mawkhar. Harum khyndiat phin sa lap ïa ka skul kaba ha katu ka por ka dei ka Government Boys High School. Katba mynta pat ngi ïohi ïa ka kum ka Mawkhar Christian High School. Te to, ngin ïa leit sha kita ki por jong u Myllung Susutham bad ngin ïa kynmaw ïa katu ka jaka kum kata ka Government Boys High School. Jia aiu, ha kane ka skul la don uta u dieng eucalyptus, ha kaba u Myllung Susutham u ai kyrteng ïa u, U Dieng Bilat, ha ka poetry jong u. Ha ki sngi kiba mynshuwa ngi shem ba la thoh Dieng Bilat High School. Hynrei ha kane ka juk mynta ngi i ba ka la sah tang U Dieng Bilat beit. Te hynrei ban ïoh ïa kata ka khana, nga ong ïa phi, ngin ïa peit balei uta u Dieng Bilat u long uba donkam haduh katta katta. Namar u Myllung Susutham u thoh ïa kane ka poetry wat la ka long shisur shidur, hynrei la thoh ïa ka ha ka rukom kaba ki ong ktien phareng ka dramatic monologue. Kaba mut ba une u Dieng Bilat u dei u dieng, hynrei u kren kum u briew ban pyni ïa kaei ka jinglong jingman kaba ma ngi kum ki briew ngi shem bad ngi mad ha ka jingim katba ngi dang don hangne ha sla pyrthei. Nga ngeit phi la ïoh ïa kata ka jaka ha kaba hangno une u Dieng Bilat u don ha ka jingmutdur jong phi. Bad mynta ngin ïa poi noh sha kane ka poetry. Sngap ngan pule, u ong aiu. U Dieng Bilat. Ka sngi ha nga ka shad, ka lyer ïa nga ka shoh. Sha suiñ ki piar ki tnat, ki thied ki suh shapoh. Marwei nga long ka khlaw, la tang marwei nga mih, ki jingpyrkhat bakhraw hapoh jong nga ki khih. Baroh u briew ba stad, mano ba lah ban len, la khlem da plie ka lad, kumno un lait ban kren. Kyndit ka tnat ka kheiñ, baroh ka shnong ka smiej, da ïa u rangbah keiñ, ki briew baroh ki ïeit. Dei ha u rangbah keiñ, ka shong ka mon ba jwat, ïa u phi lah ban beiñ, hynrei kumno phin rat. Kum u nga dei ban leit, ngan pat rangbah ruh jraiñ, ko khun ka shnong ha peit, kumta nga ïeng rangbah jwaiñ. Ha ka dkhot kaba nyngkong u kren shaphang ka jingim briew kaba dei ban long kaba ïaishah, ka jingim briew kaba dei ban don la ka jong ka nongrim, khnang ba mano mano kin ym lah ban pynkhyllem ïa ngi da ka buit rongphong lane da kano kano ka buit sniew. Te dei na kata ka daw u ong, kum u briew uba im hangne ha sla pyrthei, ngi mad ïa ki jingeh, ki jingjynjar, bad ngi mad ruh ïa ki jingïaroh lane ki jingsngewtynnat kiba ki briew ki sngewtynnat ïa ngi. Sngap u ong, ka sngi ha nga ka shad. Kane ka pyni ba kumno haba ki briew ki ïaroh ngi dei ban pdiang bad tyrwa ïa ki sha U Blei Nongbuh Nongthaw. Haba ka lyer ka shoh, haba ki wan ki jingjynjar, ki wan ki jingeh ha ka jingim, ngi dei ban pdiang ïa ki, bad ha kajuh ka por ngi dei ban suh ïa ki thied jong ngi shapoh ka nongrim kaba skhem, kaba ym dei ban shah pynkhyllem noh lane ban shah pynjot noh. Dei na kata ka daw u Dieng Bilat wat la u dang tang u dieng, hynrei u ai ïa ngi ka jinghikai kaba biang bha kumno ba ngin ïakynduh ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. Ha ka dkhot kaba ar pat ngi ïohi ba kumno ba u dieng bilat uba ïeng marwei ha kata ka jaka u long kum ka khlaw. Hynrei um sngew ei ei. Ha kum kata ka por ki jingpyrkhat kiba khraw ki wan poi lane ki wan hapoh ka jingmut jingpyrkhat jong u. Ha ka jinglong briew ruh teng teng ka don ka por kaba ma ngi shah ïeh marwei ha ki paralok. Mo ki ju ong haba pluh ka dohnud ym don ba i ba ym don ba tip. Hynrei haba pluh ka khlaw baroh ki mareh shata. Te dei hangne kein ba u nongthoh u kwah ban ai mynsiem ïa kino kino ki briew kiba mad ha kum kata ka jingim, ha kaba ma ki ki sngew kumba ki shah ïeh marwei lane ki sngew long marwei ha ka jingim, ki dei ban pynmih ïa ki jingpyrkhat kiba khraw. Kiei kita ki jingpyrkhat kiba khraw ha u Myllung Sngewsartan ka long ban pyrkhat na ka bynta la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew bad ban pynmih ïa kine ki song poetry khnang ba ki khynnah jong ngi kin ïoh ban pule ïa ki. Ym dei tang ban shu pule hynrei ban ïoh jinghikai na kine ki poetry. Dei na kata ka daw ngi i ba u Myllung Sngewsartan u kwah ban ai ha ngi ïa kaei kaba ma u la mad ha ka jingim, ha ka jingshem jong u, ha kaba ma u la mad lehse ïa kane ka jingim long marwei kaba lehse ha ka jinglong briew ngi sngew kumban ïap noh. Hynrei haba ngi pyrkhat pat ba U Blei u don ryngkat bad ngi, kita ki jingmut jingpyrkhat ki dei ban long kiba khraw, kiba ngi lah ban trei ïa ki kam kiba pynneh bad pynsah ïa ka nam. Dei na kata ka daw ba ha ka dkhot kaba lai u ong kumno: Baroh u briew ba stad, mano ba lah ban len? La khlem da plie ka lad, kumno un lait ban kren? Bun sien teng teng ngi ki briew ngi ong, o itai ba stad, o ine i bym long ei ei ruh em, lane ngi ong, o nga lei bym ler ei ruh. Hynrei u Myllung Sngewsartan u ong, baroh u briew ba wan shane sha sla pyrthei, U Blei u la ai ki la ka jong ka sap. Ka dei ha ngi shimet ban wad ïa kata ka sap kaba U Blei u la pynsiap hapoh ka dohnud jong ngi. Ym don ba lah ban len ïa kata. Lada ngi don 10 ngut shipara, 10 tylli ki sap, te ka long kumta hi ruh. Hynrei kawei kaei kaba u nongthoh u kwah lane kaei kaba u Myllung u kwah ban ong hangne ka long ba ban pynmih ïa kata ka sap ngi dei ban don ïa ka lad. Ka lad ka lynti ka dei ban ai ïa ngi kumno ba ngin pynmih ïa kita ki sap kiba ngi don. Dei na kata ka daw khynnah skul ba ïeit, balei phi wan sha skul? Phi wan ban pule, ban pyni ïa kita ki sap ki phong kiba phi phi don. Phi, ïa kine ki sap ngi lah ban sngewthuh ha lade na kino ki jait kam kiba ma ngi ngi sngewtynnat ban leh naduh ba ngi dang rit haduh ba ngin da heh. Teng teng ngi ju i ki briew kiba ju sngewtynnat ban leh ïa kano kano ka kam, kato ka kam ka dei ban ïalam ïa ki sha kata ka jingïoh kam lashai lashisngi. Shu buh nuksa khyndiat. Kito ki khynnah kiba ju sngewtynnat ban shna jingshna lane ban leh ïa kino kino ki kam lashai lashisngi, kito ki khynnah lada ki leit, lada ki ïoh ka lad ban pule, lehse kin sa long ki nongshna lane ki nongthaw dur kiba shyrkhei. Te dei na kata ka daw ngi i hangne ba u Myllung Sngewsartan hi u kwah ban ong ba baroh kiba wan sha sla pyrthei, kumba ong Khasi, ki wan kit la u jong u khaw. Kumba dei wan kit la u jong u khaw, kumba U Blei u la ai ki la ka jong ka jong ka sap ba kin lah ban bsa na ka bynta ïalade lashai lashisngi, ban kamai na ka bynta ka ïing ka sem jong ki lashai lashisngi. Phi, ïa kino kino ki briew kiba ma ngi ngi la kren beiñ lane i beiñ, hynrei haba ka jingïap ka wan, ngi kyndit kumno uto u briew la da ïap. Bad phin shem barabor ha ka sngi ba leit tep ngi sei ïa ki jingïaroh kiba teng teng bun sien ha ka por ba dang im ngim shym don por ban ïaroh kumta. Kumba ka la pynkyndit ka jingshah khet noh jong une u dieng bilat, ka long kumjuh ruh ka jingleit noh jong uno uno u riew rangbah ka pynlong ïa ki ban pynkyndit ïa ka shnong ka thaw, ban sngewtieng, ban sngewsmiej, lane ban pyrkhat, lane ban ong ba ym don da uwei pat kum une u briew uban mih bujli. Lehse ngi lah ban ïoh, hynrei ban pynmih pat kum u, lehse ka long kaba eh. Phi, kane ka jinglong rangbah hangne kam shym bud tang ki shynrang. Haba u ong dei ïa u rangbah keiñ, ki briew baroh ki ïeit. Kata ka mut ki dei ïa kito ki briew, lada kynthei ne shynrang, kiba don ïa kata ka jinglong ba la ïaw ka jingmut jingpyrkhat, ba la lah ban sngewthuh bad pdiang, ban pynïapher ïa kaei kaba lieh bad kaei kaba ïong, ban pdiang ïa kano kano ka jingeh ha ka jingim kaba wan, lada ka long kumno kumno ruh. Bad ha kane ka dkhot u ong, dei ha u rangbah keiñ ka shong ka mon bajwat. Ïa u phi lah ban beiñ, hynrei kumno phin rat? Uno uno u briew ba don ïa kata ka maturity, kumba ong ka ktien phareng mo, lane kata ka jinglong ïaw ka jingmut jingpyrkhat, dei ha u ba ka shong kata ka mon kaba jwat. Dei na kata ka daw ki ong, haba don ka mon, ka lynti ka don. Ïa kano kano ka kam kaba ngi dei ban leh, ngi mut ban leh, ngi dei ban don ka mon kaba skhem. Lada ngim don ka mon, ym don ba lah ban pynbor ïa ngi. Te shisien ba ngi don ïa ka mon ban leh, lada ki briew ki kren beiñ ruh, ka long leh naei. Namar ki lah ban beiñ, hynrei kim lah pat de ban pynduh ïa kaei ka jingkwah lane kaei ka jingthrang kaba ma ngi ngi thrang. Te ha kaba kut eh u ong, kum u nga dei ban leit, ngan pat rangbah ruh jraiñ. Ko khun ka shnong ha peit, kumta nga ïeng rangbah jwaiñ. Ma ngi ki nongpule bad u myllung ba thoh ïa kane u kwah ba ngin ïa bud ïa ka nuksa jong u dieng bilat. Ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi, la ngi don ha kano kano ka kyrdan, ngin pdiang ïa kata kumba ka long. Lada ngi lah ban pdiang ïa ka jingim kumba ka long, lada ki jingeh ki wan ruh, kata ka mut ngi lah ban ïaid shaphrang. Hynrei lada ngim lah ban pdiang, kata ka mut lehse ngin sa shah beh katba beh ka lyer, bad ngin sa shu kut noh kumto khlem da lah ban pynurlong ïa kaei ka jingthmu ba ma ngi ngi mut. Te dei hangne ba ngi shem na ka bynta jong phi khynnah skul ba ïeit, kynmaw barabor ba ki jingeh ha ka jingim jong phi, wat ong ba ka jingduk kan khanglad, lane wat ong ba kane ka jingeh ka pyrthei kaba long kumta kan khanglad ïa ka jingpule jong phi. Hynrei lada ngi mon bad ngi kwah ban pule, ym don mano mano ruh ba lah ban khanglad. Te kumba u dieng bilat u la ïeng skhem triang ha la ka jong ka nongrim, ai ba ma ngi ruh ngin long kumta. Te haba ngi shim ïa ka nuksa jong u dieng bilat ban ïaid shaphrang ha ka jingim jong ngi, wat lada ka dei haduh ba ngin shah khet noh lane haduh ba ngin leit noh nangne pyrthei ruh, hynrei ngin ïaid ha ka lynti kaba dei khlem da kyrtiang dien. Bad ngin ïaid ban long rangbah ha ka jingmut jingpyrkhat, khlem shah pynbakla lynti hano hano. Bad dei ha kum kata ka por kaba ngin sa ïeng bad ngin sa jop, ngin sa ïoh ban phong ïa kata ka kyrdan lane ka pansngiat kaba une u dieng bilat u ïoh ïa ka nam bad ka burom jong u. Nga tharai tang kine ngin pynkut noh bad sa peit ïa kito ki jingkylli kiba don khnang ba phin dup lah ban pynkhreh na ka bynta ka eksamin jong phi. Khublei shibun.